Ka video ka pen i bagi ni bagi breo ka bagi dang dan hapo ketika jing yalek niam jongki une ubreo bala penyat ya ketika jing lek niam jongki ula lek ke badan kami kita kipai ba ha ka ba ulak ta na selang kita kipai ba bad kita kipai ba mare kata une ubreo bala penyat ya ketika jing lek niam kini kipai ba kelang ko ba bet flap bad pila ben i kila kerthat bet kit rinyang bad kila kerthat ru hapo madan bad ya kan ka jing lek niam jongki om simla tip la ka dei na ka niam ayuru Henry ka dei pat kabala jia hapo kari India jongi Henry yo adan na pedang jong pi bat tip ya kum kan ka jai lek niam saya komen hapo kan ka video bad apa pai pat hagi komen kan ka video kinong komen kia komen lakum bakan ka jing lek niam jogi ki breu ka dei ka niam kristan jongi Henry ya ka basisha pat om simla tip Henry tangki breu ki badai nak niam hi kitip bakan ka diga jait niam ayu ha ka ba une breu ulak ta na selang jek ki breu harangkat ka bat kita ki reu pai ba kila kerthat bat kila thia lingkrang hamadan balai thoru bayakan ka jingjia ha ka senang ayu ha ka jaka ayu ha ka yemane ayu la jia pori India om simla tip ya kaneru Henry ka video pakala sulang viral bet hadien ba une unang ring ular ring hakapor ba katika jinglek niam kadang yaj hapo katika jaka yelek niam cekini ki breo kila yale bat une unang ring ulah share ni video bat kan ni video kelas yang viral bah do kata ta hakelang sodang cekari India jong